Ka Shad Behdeiñkhlam sau Sngi Lai Miet, kala Sdang mynta ka Sngi Pynsiñ, haka jingiphuh iphieng, ryngkat ka jingrisa bat jingud ka bom ka Bhuri, bat haka balaya shim bentalang daki khun ka Seiñ Raij Jowai, naduh Dolloi, Ïung Langdoh, Pator, Waheh Wasan bat kiwei de. Ia ka Shad Behdeiñkhlam mynta ka Sngi, la Sdang naduh mynstep da kaba Tyngkong Ïung Langdoh, haka baki khun ka Seiñ Raij Jowai, kila pynkhreh ka Siang ban pyndep da ka kmie jong ka yeng kum ka jingburom i ki balaklat no na slaberthei kat bah ka por jan miet bat ki khun ka Chilliang Raij kila ledra na khlau ya ki Symbood Khnong ryngkat ka Shad ka kmen ka put ka tem ha shilenter lenti hado banda poi lum suyung ha ka dong new hel Jowai.